Nyngkong nga pynpaw ka jingsngewkhia mynsiem phi haba phai sha kane ka election MP mynta, namar ba ka jingsngew jong ki paidbah ba ka dei ka kam election ha kane ka jylla jong ngi ki mut ba ka dei ka kam tamasa pyrthei. Hynrei nga sngew ban ong sha ki paidbah jong ka jylla baroh, sngewbha ban don kata ka akor bad ka burom bad ka jingsngewrit, namar ba kane ka election ka dei ka kam ba ngin jied ïa u nongmihkhmat bad ban tei ïa ka lawei jong ka jaitbynriew bad ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Bad kam dei ka kam tamasa pyrthei. Ba sa kawei ruh nga kwah ban ong ba ka kam hi kane ka dei ka kam kaba la pyrkhat jngai ba ngin jied pynthymmai u MP. Te nga sngew ba ka jingleh jong ki paidbah pynmih ïa ka jingkulmar, lehse ka jingïasngew, pynmih kata ka jingsngew jingïapher jaitbynriew bad ka jingïashoh ïadat, ka jingmynsaw. Hynrei kane kam dei te ka kam election, ka kam tamasa pyrthei, ne ka kam leh kmen, ne ka sngew lah ban ong ba ka dei tang ka kam kumba pynlong fete. Hynrei nga sngew ban pyntip sha ki paidbah ba kane ka dei ka kam ïap ka kam im bad ngin phah ïa u MP sha parliament, ba ïa ka jingjied ïa u MP ka dei ka mon jong u paidbah. Ïano ki paidbah ki mon ban jied, dei uta hi ban shong shuki. Bad sa kawei nga kwah ban ong ïa ki paidbah, ka shuki MP kam dei ka mut ba phi ruh phin shong lang. Hynrei ngi long tang kita ki nongkyrshan, ki nongkyrshan jong uto u MP uban ïa ïoh shong ïa kato ka shuki. Hynrei kam dei ba ngin shong lang bad u, hynrei ngi long tang ki nongkyrshan. Te nga kwah ban pynkynmaw ïa ki paidbah ba ïano phi mon ban jied ha ka 19 tarik ka sngi thep vote, ïano phi mon ban jied, to jied. Bad hadien election ngim dei ban don kano kano ka jingkulmar ne ka jingïasngewpher jingmut. Namar ba ka kam, kane ka dei ka kam ïap ka kam im. Bad ngi kyrmen skhem ba ngin sa ïoh ïa u MP uba stad bad uba nang. Kam mut ban nang tang ban kren, hynrei ngi kyrmen skhem ba un wanrah ïa ka aiñ ban ïada ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi bad ban pynneh pynsah ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Kane hi kawei kaba nga kwah ban pynpaw sha ki paidbah. Te ha kine ki khyndiat sngi nga ïohi ba ki paidbah kim don kita ka akor ka burom. Namar ba ki shongshit khlem nongrim. Hynrei nga kwah ban ong ïa ki kumba nga ong mynne ba ka kam election hi ka dei ka kam ïap kam im bad ka kam kaba pyrkhat jngai na bynta ka jylla Meghalaya bad kumjuh ïa ka ri bad ka jaitbynriew, kumno ba ngin jied ïa u MP bad ïano ngi mon ban jied ngin phah, dei tang kata hi. Hynrei nga kyntu ïa ki paidbah ba phin sngewbha ban don ka burom bad ka akor bad ki nongkyrshan la ka jong ki jong ki party ki don. Hynrei nga kyrmen skhem ki paidbah baroh jong ka ri bad ka jaitbynriew, phi kwah ïano ban jied na pdeng kiba bun ki kyrtong ban ïakhun ïa kane election MP, to jied, hynrei jied da ka jingkitkhlieh bad ka jingpyrkhat jngai na bynta jong ka ri bad ka jaitbynriew.